Ki nonghikai ïa ka long briew man briew bad ka rukom im kaba dei, khot ha ka ktien phareng ki moralist. Bad kumjuh ruh kine ki nongthoh ïa ki jingkynthoh ne ki satirist jong ki por ba mynnor ne ki por ba mynshuwa. Long ba ki beiñ ïa ka jingñiew kyrpang kaba la leh sha ki briew kiba riewspah. Balei? Namar barabor kata ka jingñiew kyrpang ka dei tang ka jingleh ban ïoh ïa ka jingkyrshan na ki. Leh bha ïa kine ki briew riewspah, pdiang sngewbha ïa ki, khnang ba balei? Khnang ban ïoh jingmyntoi na ki. Te ki beiñ kine ki moralist bad ki satirist ha ki por kiba mynshuwa, ki beiñ ïa kane kum ka jinglong. U Jakob ruh u beiñ pyrshah ïa kum kane ka jinglong ban don kane hapoh jong ka balang. Namar ka pyrshah ïa ka jinglong ka jong U Blei. Kumno ki leh pat sha u briew baduk? Phai sha u briew baduk, ki phah ban shong ha ka jaka ïuh kjat. U la shong te lehse la ym dei ka shuki, na u la shong ki la phah ïeng noh. Ba ki la ong khie leit shong me hangtai. La phah shong noh ha ka jaka kane kaba long ka jaka ïuh kjat. Khyndiat ka don ka jingbatai ba dei ban ktien ïuh kjat hangne. Ka jingïuh kjat ka don ha trai jong ka khyndew. Ha ki ïing jong ki para bangeit lane ha ki jaka ki long jingïaseng, ka don ha trai jong ka khyndew. Kumta ka long ka bym lah ban mutdur ba u briew un shong halor jong ka. Namar kata bun ki nongbatai commentary ne ki nongbatai ktien jong U Blei ki mynjur ba la phah ïa une u briew uba duk ba un shong ha madan, ha syndah jong ka jingïuh kjat. Ka mut ki khlem phah shong ha katei ka mattress, hynrei ki phah shong ha marjan jong ka mattress. Bun na ki nongbatai commentary ki ong kata ka rukom. Hynrei ka rukom kren pat la ong kein ba la phah shong ha kata ka jaka jong ka jingïuh kjat ne la shong marjan jong kata. Te kane ka jingleh ka dei kaba pynpaw direct pyrshah beit ka jingñiew shiliang khmat, ka long beit kaba la i tyngkreiñ. Tyngkreiñ. Pylleng pylleng. Kynmaw ïa kane kawei ba u Jakob u khlem mut ba kam dei ban burom la ka long ïa u briew ba riewspah. U khlem mut kumta lane ïa u baduk, hynrei ka jingmut ka jong u ka long kane ba ngi dei ban burom kumjuh ïa baroh ki briew, la ki duk lane ki riewspah. Ngi dei ban burom kumjuh. Lada duk ne riewspah, ki don ki em ne kim don kim em ruh, lada ki la leh bha ïa phi ne kim leh bha ïa phi ne, ka donkam ïa nga ïa phi kaba ngi ka ngin burom kumjuh ïa baroh. Tang namar ba ki la leh bha ïa ngi ngin kham burom noh. Katba kine ki bym leh bha ïa ngi ngin ñiewpoh noh. Kata ka long kaba bakla. Ngin phai sha ki dur. Kane ka dur, kane ka dur kaba ïathuh hi lehse kane ka jingwan jingïaseng. Une u nongïalam lehse une u phong lieh hangne, u phong stem hangne. Mar shu ïohi une u briew ba riewspah ba la rniam bha. Oh, la kyndat ïa une sharud, une uwei ba kham duk, ba kham ïeit rathai. La pdiang wan, wan, wan. Kane ka dei ka jingleh ki por mynshuwa. Lehse da ngi peit sha ka context jong ngi sha kaba ïahap bad ka por jong ngi, lehse kane ka dur kan kren bha. Kane ka dur, peit kane ka dur. Peit une u briew hangne sha ka liang jong ka diang. Uba la phong ïa ki sakti, ba la jot, uba kit ïa ki pla, shu lem nong u dei u briew ka bym don ïing don sem, u homeless. Katba une u briew hapdeng pat phi une ba leh phong bha. Uba phong ïit ka ïit khmat kaba ïong nangta uba la riam bha jles. Bad baroh khoit, baroh khoit ki pdiang sngewbha ïa u. Katba une pat, peit tang ïa ka dur, peit tang ïa ka riam ruh. Lada kum kane ka don hapoh jong ka balang, ka mut ka balang ka don ïa ka mynsiem jong ka jingñiew shiliang khmat. Te ngin phai sha ka dkhot kaba saw. Ka dkhot kaba saw. Hato kumta phim bishar shiliang ha lade hi, bad phi la jia long ki nongbishar ba don ki jingpyrkhat basniew? Ka hukum jong ki Roman, lane ka constitution, lane ngi lah ban ong ki aiñ ki kanun jong ka hima Rom, ka pynpaw shai kdar ba ka don ka jingnoh shiliang khmat sha ki briew kiba riewspah. Kata dei ka rukom thaw aiñ thaw kanun jong ki nong Rom. Khnang ba phin ïoh ïa ka jingsngewthuh, te ngin ïa phai sha ka jingbatai. Ha ki u briew ba don Lane u briew uba na kyrdan kaba poh, lane uba kham duk, um lah ban mudui pyrshah ïa kiba don ïa ka kyrdan kaba kham halor. Ha ki ki buh ha kata ka rukom. Nalor jong kane, lada jia ba u jied, lane u briew ba duk, u briew ba kham poh kyrdan, u jied ban mudui pyrshah. U jied ban mudui pyrshah ïano ïano kein kiba la leh pyrshah ïa khamtam ïa kiba khraw ba trei. Kynmaw ka hukum ka dawa ïa ka jingpynsaja kaba tyngeh, lada la ïoh ban rai pynrem ïa u. Katba ïa u briew pat, uba riewspah, lada shah rai pynrem ka jingpynsaja ka kham synjor. Kam da khiah eh. Kata ka mut, lada jia ba nga leh case namar ba nga dei u briew ba duk, lada jia ba nga rem ha kata ka jingleh case, ka mut ka jingpynsaja ba khraw bha ïa nga. Ka don shaduh u pud ïa ka, ka don shaduh u pud ruh jong ka jingpynlong mraw ïa u briew bad ka ïing ka sem jong u. Bad don ruh sha u pud jong ka jingpynïap ruh kumjuh. Ryngkat bad ïa u briew ba riewspah pat lada jia ba u rem ïa ka case ruh, hynrei ka jingpynsaja kein kam da dei that eh kaba jur. Kata dei ka jinglong jong ka aiñ ka kanun jong ka hima Rom. Bad kane ka la sngewthuh bha ki Khristan lynse ha ki briew ki por kiba mynshuwa. Dei na ka daw ki im kumne wat hapoh jong ka balang ruh. Bad u Jakob u sa kren tyngeh shaphang jong kane. La ngi phai pat sha ka aiñ ka kanun jong ki Jiw ka pher bak la bak. Te ngin phai khyndiat sha ka aiñ ka kanun jong ki, kyndon jong ki Jiw. Ki Jiw ki pynrem ïa uno uno u nongbishar uba pynïeng ïa uwei u nongïaleh mukotduma, katba ïa uwei pat u pynshong. Ki pynrem ïa kane ka jingleh. Shuwa mynta nga dei u nongbishar, wan une u Mister A, uba leh kein uba riewspah, u Mister B dei ba duk. Bad ïa une u Mister A nga shu pynshong, katba u Mister B ba nga shu pynïeng. Ka mut la ithuh ïa nga naduh kata ka khyllipmat ba nga ñiew shiliang khmat ïa ka jingbishar. Ka dur ka dar kaba ki Jiw leh ha ka spah snem kaba ar ban kiar na ka jingñiew shiliang khmat ka long kane. Ka long ne. Lada jia ba u riewspah u kwah ban phong na ki jaiñ kiba kordor ha ka por ba ïaleh case, u dei ruh ban ai da kata ka jaiñ kaba kordor ïa uta u briew ba duk ruh ban phong. Lymda kumta, u hap ban phong na kajuh ka jaiñ kaba jet kaba rthai kaba phong u briew ba duk. Kata dei kaba ki leh kein ha ka spah snem kaba ar. Ban pynpaw ba ngi long kumjuh ha ka aiñ. Ngim dei kein ban ñiew shiliang khmat. Hynrei ngi tip biang, la phi shna aiñ katno katno ruh hynrei ka don beit hi ka jingleh kaba bym itynnad. Ki Khristan kiba leh ïa kaei kaei kaba u Jakob u la lah kren ha ka dkhot kaba ar bad ka dkhot kaba lai. Kaba long ka mynsiem jong ka jingñiew shiliang khmat ïa uba duk bad uba riewspah. Ki dei ki nongbishar kiba don ïa ka jingmut kaba sniew, ong ma u ha ka dkhot kaba saw. Lada jia ma ngi kein kum ki nongbud jong u Jisu Khrist, ngi im ïa kane ka jinglong jong kane ka discrimination, lane jong ka jingpynïakhlad, lane jong ka jingpynïapher, jong ka jingñiew shiliang khmat. Ka mut ka jingpyrkhat jong ngi ka la long lypa kaba sniew naduh shuwa ba ngi pat leh ïa kata. Ngi jaka ka jingpyrkhat kaba sniew. Kiba pyni ïa ka jingñiew shiliang khmat ïa ki briew kiba wan sha ka jingïaseng. Ki pynpaw ba kim leh kumba u Jisu u la leh lane kim im kumba dei biang ïa ki briew jong U Blei ban im. Lada ma nga ma phi kum kiba ngeit, ngi kyrsum ha kane ka jinglong ban ïai jaka ba kane ka jinglong kan sngewthuh ïa nga bad ïa phi. Ka mut ngim long kumba long u Jisu. Kynmaw, kynmaw ïa kane kawei. U Jisu u khot ïa nga bad ïa phi kumba ngi long. Hynrei um kwah pat ba ïa nga bad ïa phi ngin sah kumjuh, sah kumba ngi long. U kwah ba ngin long kumba long ma u. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Trai. U khot ïa nga bad ïa phi kumba ngi long, hynrei u kwah pat ïa nga bad ïa phi ba ngin long kumba long ma u. Ka jingleh sniew, jingleh ñiew shiliang khmat, ka jingdiscriminate, ka jingwanrah jingpynïakhlad hapdeng jong, oh, ngan kham burom ïa kiba duk, ïa kiba riewspah, ïa kiba duk ngan kham burom. Ka mut la pynpaw kein ba ngi ïeng ïaleh pyrshah ïa ka jinglong jong U Jisu. Lada ngi ong ba ngi dei ki nongbud jong U Jisu Khrist, ong u Jakob, pyni kein ba phim don ka jingñiew shiliang khmat ïano ïano ruh. Balei u ong kumne? Namar lada phin ïoh u shiliang khmat, kan khanglad ïa ka jingai jong U Blei ba kan ïoh treikam ha ka jingim jong phi. Namar ka jingai jong U Blei kam ju ïoh u shiliang khmat ïa no ruh. U ai U Jisu Khrist ha u baduk bad ha u bariewspah. U ai ka hok keiñ ha uta uba ngeit lada u baduk ne bariewspah. U ai kumjuh ïa baroh. Kum ki jingkut ngin ïa phai sha ki jinghikai sha nga bad sha phi. Ka balang kaba kam ba U Jisu Khrist u dei U Trai ka burom, kumba kren ha ka dkhot kaba nyngkong jong kane ka lynnong. Da lei lei kham bit lano lano ban bishar bymhok ne leh shiliang khmat ïano ïano ruh. Kham bit bad kam dei satia ban leh. Lada ngi ong ba U Jisu u dei U Trai jong ka burom, U Trai ka jingim ka jong ngi, katba ngi pat ngi kyrsum ha kane ka jinglong keiñ jong ka jingleh ñiew shiliang khmat, ka ïathuh shai kdar, ngim shym la mut hok shisha ban ong ba U Jisu u long U Trai jong ka burom mynta ka jingim jong ngi. Nangta ka dei ïa ngi ban husiar bha lane kham bit ban pyrthuh bud ïa ka jingpynïakhlad jong kane ka pyrthei. Peit ka hima Rom ka pynïakhlad hapdeng jong ka rukom ai jingbishar ïa u baduk bad u riewspah ruh. Kane ka pyrthei kaba ngi im ngi sah mynta ruh ka wanrah shibun ka jingpynïakhlad hapdeng jong u baduk bad jong u riewspah. Haduh ba ïa ka case kaba dei keiñ na ka bynta ban jop kaba long keiñ jong ki briew ki baduk, la ai, la noh ka trajur keiñ sha ki briew ki bariewspah namar ki kham lah ban bei tyngka. Ka hukum jong ka Baibl. Ym dei tang ka hukum jong ka Baibl, hynrei ki hukum jong ki Jiw, bad ym dei tang ki hukum jong ki Jiw. Wat ki riewstad Grik ruh ki kyntait ïa ka hukum ba pynïakhlad jong ki Roman. Haduh ba ki kam ruh ba ka hukum jong ki ka long bymman, ka long lyngkha. Namar balei? Namar la pynshong nongrim ha ka jingleh ñiew shiliang khmat. Lada ngi leh, lada ngi pynmlien bad buh bynta ïa ka mynsiem jong ka jingleh ñiew shiliang khmat, ka mut ngi im lyngkar, ngim im keiñ kumba hikai U Khrist Jisu. Lada ngi im ïa ka jingpynïakhlad, ngi wanrah ka jingpynïakhlad, ngi kham burom bha ïa kita ki briew ba don ba em, katba ki baduk pat em. Lane ngi lah ban leh ha kane ka rukom ruh, ngi kham burom bha ïa ki briew baduk, kumba wat ïa ki briew riewspah pat kham burom shuh. Kynmaw U Jakob u ong ka donkam ban pynburom ïa baroh ar jait ki briew, bad baduk bad riewspah.